Kublay pi baro habangi pej ya ka jing ya kan at ka baja ha ka perthei menta bon ki briu ki sedang ban kali si bon ki jing kali ki bakhya kum kan nuksa hatu ka Israel kan sha penjon mano ki ri ki bapersha ya ka bat ka ei ka baka Bible ka ong syapang gini ha ki sngi khaddu ka jing ya tho lupa syapang ka Israel kam dei tang ka jing ya kren politik kadai ka benta ka bakraw ha ka jing thumu ublei nadu men barim hadu menta ngin pej shaka ktien ka jong ublei ban snow tho hatu ka Israel kan job ne kan sha rem ha ki sngi khaddu ka jing smai ublei badu Abraham yakani ngiu i ka kitab jong Genesis kalenong ka bakhat ar kadkhot ka baningkong hadu ka balai ka baong ublei ula khot yo Abraham bad ula ong ngan pelong ya me ka jaj ben riu ka bakraw bad hame on khu ya ki jaj ben riu baro ublei ula ay ka jing soy soskular ka bakong san kari ka jaj ben riu ka jing khu Parhaka kitab jong Genesis kalenong ga bakhanyo ublay laong bakane ka jingsoy soskular kalong siya kibam jukod tekat kum ka Bible ka Israel kamday tangkari kaday kari kabadon ya ka jingkular ka jong ublay hi ka Israel kan syakir dekin nong shun kumang yoi haka kitab jong Ezekiel kalenong ka balay pupra bat ka balay pukunday ni puli syapang katma ka bakraw hakis ngi kaddu kari ki bala jer kerteng kilong kum ka Gog Magog Persia ya ka bamenta ngi khot ka Iran Kush Put bat ka Gomer kini kiri kin ya lumlang banwan ban le thma Persia ya ka Israel Henry kaktien ka jong ublay ka ong shay utray hi unya le na benta jong ka Israel bat kiri ki bawan ban le thma ken sha penjot kumbangi yo i haka kitab jong Ezekiel kalenong ka balay pupra kadkhot ka bakhan riu ka ong bakani kan jia hakisngi khaddu kiri baro ken long Persia e ka Jerusalem kumbangi yo i haka kitab jong Zechariah kalenong ga bakhat ar kadkhot ka balay ka ong ngan pelong ya ka Jerusalem kamau ka bakhya ya ki ri baro bad haka kitab jong Zechariah kalenong ga bakhat saw kadkhot ka baar ka ong ngan ya lum ya ki ri baro ban le thma ya ka Jerusalem kani ka pen bahaka por khaddu ka jing ya Persya kan long ka bakraw bha Henry haka kitab u Zechariah kalenong ka bakhat saw kadkhot ka balay ka ong utray unmi bat unya le Persya ya kita kiri te ka jing ya le kaday ka jong ublay hi ka Israel haka New Testament ka bathmay haka kitab jong Roman kalenong ka bakhat way kadkhot ka baningkong bat ka baar ka ong upol uong ublay shimla kantat ya kibriw jong u barhaka kitab jong ka Roman kalenong ka bakhat way kadkhot ka baar pun riw bat kumta ka Israel baro kan sha penim haka kitab jong Revelation ka jing penpaw kalenong ka bahnyo ngiyo i kumbasilak sa upsaw hajar naki khat artali ki judge Israel ki bala sha penim kani ka pen bahagi sngi khaddu ka Israel kadang don benta haka jing tray bad ublay hatu ka Israel kan syarem kat kum ka Bible ka Israel kan mat ya ka jing ka bakraw bon kiri kin ya lum Persya ya ka kan don ka thma ka bajur Henry ka Bible kam ong baka Israel kan jano sendon ka jingkot kaday ka jing job ka jong ublay untuk larhi Mesaya unsawan pai Jerusalem kan long gajika ka bakentang
para bayapet ya kaniga video. Kajing kren syapang ka Israel. Kamday tang ka politik. Kaday kadak jong ka jinglong. Kabasisya. Jong ka ktiin ka jong ublay. Lada kini kijing ito lupa. Kijya sisya. Kapan bangi don hakisngi kibajan. Siya kajingwan pat ka jong ukres. Henry. Mday ban syapting. Haga gospel jong Lukas, kalenong ka baar puway kadkot ka baar pupra kaong. Anda kini kijingjia kisdang banjia, tuyeng badra yala ka kli jong pi, namar kajing pala jong pi kalajan. Tungin long ki balapan kre, kublay shibun, papipet ya kani ka video.